In Karnataka to reserve jobs for Kannadigas, the state government is now planning to raise the IT staff, the information and technology staff's working hours to 14 hours per day. Ngidei tang kinong trei om ki shakri jongphi sawajam kasur ki pajba kinong yakhi katnang mi gisngi ki por ka jing kerdu kam kerdu jam kalanang kharoi hamman ki benta jong kano kari khamtam hapo kari India jungi kabadai kawai nakiri kababun bha ka jingdon jong kinong shong jonga kat banang ya ki por kisngi adai kawai nakilat kepala aikam ajam shibun khamtam mi ki samla kibala nang lastat kibala pendep bagi kerdan pule baper bat babun rukom kabala kampen sukru hakaban yo kam yo jam lengba kita ki company bat kabala kampen sukru khendiat ya ka sarkar banlat na ka jing ban kya kumno ban penbiang ki kam sarkar warla kalong hakano ka jalaru warla ki babun kila kamim suk imsan haka ying kasem anda haba kila trei hakikam baper hose ka jing trei jungki kami hap tatkum kapor nabala shup penbam jubor kumno ban trei palat ya kapor badai ban trei ki badai trei hapo jongka jala Karnataka kilami surak bandawa ya ka jing bom soi hap jongki ya ka jing temu jongka sarkar Karnataka ban penjalan ya ka portray naka shipau kanta shaka khatsau kanta ka portray haka shisngi hakaba kita ki pajba kilami ban persha bat ban pensawajam dakasur bakim dei ki shakri choki handrei ki deitang ki nong tray abayo ban yakren bat kita ki nong tray ki balami pajba ban persha alor ka tei ka jingtmu jongka jala Karnataka Lapan pau bas ngova perkhatlem nakbenta jungi kirit kirya badong bangiru ngidon kam ya ka jing im kumbalong lem mapi ibadon hakabor bahalor nabalada pentrei bun por palat kalong kumba pilak nino ya ka shiteng jongka jing im jungi ngova perkhat arsin namar kumno nginla bantrei hadu khatsau kanta haka shisngi bat ngidei tang kibriu om ki machine